Pero try viewers ngap diang sumbai vi sai sin pat chani ka channel. Haga kerteng ka batiang tam Jesus Christ nong penim. Tikani ka kadai ka series ngong habang ikran menta katu ka balak dap kadai ka part 1 pinapet ya katu ka video ka badai syapang ka jing batai ya ka jing hikai tenrai ka part 1 la dap ngakran syapang ka jing kala ka bamut. Menta pat hakani ka part 2 habakai hagabaya dai bagani ka jing hikai tenrai ngan kran fi syapang ka jing penbaptis Kai ka jing penbaptis bat balai ba dan kam ban penbaptis ini. Namar ngong ifi ba shua ba pinpet yang ni ka jing penbaptis nga kwa ban pinlet shua sya katu ka part 1 namar klem ka jing kala ka bamut kam dan ka jing penbaptis. Klem ka jing kala ka bamut kam dan ka jing penbaptis. Namar ba hakikam ki apostol u Petrus ukuran syang tu ong tu fin kala ka bamut bat an penbaptis ifi way pa way haka kerteng jong Jesus Christ banyo ma igi pop. Kum juru u Jesus Christ haka gospel u Markus hakal nong ka baningkong katukhat ka bakhatsan hang tu pinapet ukuran syua syaka jingkala ka bamut bat ka jinget ya ka gospel. Bat day hang ni haka gospel u Markus kal nong ka bakhat riu pat hadin bau lami pat uya tu tu ya ka jinget bat ka jing penbaptis lada fi puli ka gospel Markus kal nong bakhat riu katukhat ka ba khatsan haduk khat riu. Tinganum keren banyak syuk syapang ka jing kala ka bamut menta ngan keren bat syapang ka jing penbaptis Pi bungun naki banget kim sngu thu ba ya ka jing penbaptis Kinang mut ba ka jing penbaptis kadai tang ka sembal. Lani kadai tang kadak. Hanrai ngin dapat na ka balang jong ka spa senam ka baningkong ngin dapat ngidan ya ka ni ka Bible namar ya ka ka ba ngile ya ka ba ngile ka ba kenjaman sim kadai ban bis na ka jing hikai tenrai. Ka jing hikai tenrai mot kat kum ka ni ka tien jong ublai bat kat kum ka ba kini ki banget lani ki apostol ru haka spa senam ka baningkong kiale. Ngini pat syuana do kapor jong u Jesus Christ. Pi balai ba dan kam ban penbaptis ngakuran biang ifi baka jing penbaptis kam dei tangka sembal ne tangka dak lada kadai tangka dak ngim dan kam man le ndrei kadai ka ba kenjaman sim ka ba u Jesus Christ ru hi daladi wang badan kam ban le ka tong kwa ban pensyai fi yang ini let lang na ka gospel u Matius kal nong ka balai kat ka ba khatlai ter pinya belak ban puli gi Bible jong fi pet yang tu bat pinya puli lang bat nga ki kentin ki ba ong kum ni wong anda kum ta u Jisu ulawan na Galilea syawa Jordan how Yohanes ban yo penbaptis da u khat ba khat sa ko ong henrai u Yohanes ulakhang ya u uda ong nga dan kam ba an penbaptis yang ada me ti mewan penban hanga khat ka ba khat san u Jisu ti ulaya thu bat ula ong ha u tu sya yang amenta nabakum ni ken kalong kabadai yang i ban pendap ya ka hok baro anda kumta ulasya ya u Jisu te anda la penbaptis ya u la kiuno kumni na ka hakmi ru lam pli ya ki benang ya u baula yo i ya mensim ublai bauda hiar kum ka paro bauda wan syong ru ha u pi i haba u Jesus Christ u hikai ya kanu uda pendap ru uda le ru uda unong hikai ubada le ya kaman ka jong ublai bat hang ni kapau syai ba u Jisu hu daladi wang ba kadai yangi ban pendap ya ka hak jong ublai ka jing penbaptis kadai yangi pai habang i ong ngi kadai ka plural kamut kamdai tang ya u Jisu ndrai kadai yangi kamut ka ba penpau ba barok ki briu lada kila dap ban nget ban kala ka bamut bat nget ya go gospel ki dan kam ban penbaptis ya ki
Lada kila dep kela ka momot kadan kam ban penbaptis namar kam dei tangkadak kadai ka hak ningkong kadai ka hak tong ini puli biang ya kan ka khot ka bakhat san sengap ki kentin u Jisu Kris kim dai ki jonga u Jisu te ulaya thu bat ula ang hu to sya menta nabakum ni ken kalong ka badai yangi ban pendap ya ka hak baro anda kumta ula sya ya u ulah syak eu bakat beri kalau ban banyak mah ulah dap penbaptis Jisu te andalah penbaptis ya ulah kieu no kumni nak ulah kieu nak pi udah let siapa jeng ka ping sutu kadai hakawa Jordan udah let hiar syak bat la penbaptis ya hang tu namar kadai upen pah ni ba kadai yangi mot ya borok ki beriu yang ya firu aba ongi te bang akuran men ba ka jing penbaptis kadan kam day hadien jong ka jingkala ka bomot sapet bahai fi ka jingkala ka bomot aku tu ga video ko bang keren kadai hadien ka jingkala ka bomot bat ka bada plano igi pop gat bat ka bada ino ngakwa ban penpa fi lada filet na ka gospel Markus kalnong ka baningkong ka that ka basan hangni ka keren syapang ka jing penbaptis jong Yohanes nang penbaptis Yohanes nang penbaptis shim la penbaptis igi beriu klam ka jing plai igi pop klam ka jing kala ka bomot ka bashisha kam dei tang ka balek rukam dei tang ka basule niam ngina puli na ka gospel Markus kal na ka baningkong kat khat ka ba san kat ka kikentin ki ba angkum ni kong hang tati ki bana ka ri Judea bat ki Jerusalem baro ki la let hu bala penbaptis ki da ha kawa Jordan pen ki daya plano ya ki pop jongki pinda puli naka NIV version kani kadiga Bible kasi ka translate nei pinda puli naka NIV version kadaya thu kong they confess their sins and were baptized kila plano igi pop bat la penbaptis yaki kakran takashay basal puli mapi teknik kalong kilaya plano igi pop bat lapan baptis iki kidaya pla tang kawe ka pop mraya ki pop jongki tapi ihne ba kadan kam kajing penbaptis kadan kam bakadai ka nikong ong kadai ka hak bat kabaar nong fi kadai bakasat ya ki pop ngan pen pi lada pilet bat nga naki kam ki apostol kal nong kabaar kat ka balai pupra Pinyalet ni kam ki apostol ka ar ba lai pupra ba kam dei tang ka hak rei ka dei ba ka sat ye ki pop ka pen khut ye ki pop ka map ye ki pop o Petrus wang hakat khat ka ba lai pupra jong ki kam apostol wang kum ni wang to pin kala ka bamut sngap ba wang to pin kala ka bamut bat an pan baptis ye pi uwei pa uwei haka kerteng jong Jisu Kris banyo ma ye ki pop bat pinyo diang ya ki jing ai umen sim kata kadai ga ketien jong ublei ka bang ka ba pen pau ka ba ar kadai ba ka pen ka jing pen baptis ka map no igi pop namar balai pilet ya ka jing pen baptis ha ka kerteng jong Jisu Kris namar halor ka jinget jong pi pen ko ngo banlet ha Jisu Kris kam dai ka ka basat ya pin rei namar ba pilet ha ka kerteng jong Jisu Kris kat ba ubatai ha pok ka ka satno ya ki pop jongpi nilak ban syaya kata ba kasat ya ka jing ya tiplam ka ba khut jongi la da pilet bat nga na ka shiti u Petrus ka baningkong ka shiti u Petrus kal nong ka balai ka khat ka ba ar phuai ka kran syai ka ni kam dei bang akuran mangan brai ki kitien jong blai ki ong ne pat ka ba ha ka jing pen shisha jongka kata ka jing pen baptis ka pen yang i mentaru ka babu no ya ka jing tinget ka do hanrai ka jingwa ya ka jing yatip lam babha shaublai pi hadien ka jing kala ka bomot bat ka jingat ka jing pen baptis ha ka kerteng jong Jisu Kris kale ayu ka thu baka ai ya kata ka jing sat ya kata ka jing yatip lam ka bakhu dan kam ban yo ya ka jing tip lam ka ba khut bat ga yetu syai ka Bible ndai banga pen kalah ni ka ong kata ni puli biang ka ba ha ka jing pen shisha jong ka kata ka jing pen baptis ka pen yang i menta
ru ka babu no ya ka tingit ka do nrei ka bawat ya ka jinget teblam babha show blai na kata ka daw kani amdai tang bangi kran theory nrei ngila i practical ngila penbaptis gibriu bat gibriu hadin bakila kala ka bamut basisha habalet penbaptis ki anda kila mi na la sei ki nak ki sngau thu baka sting kadang kajing sting tang pini iru baki min sim baman kimi kadang manifestation na kajing mi pa gitu men sim baman ba ban be bat pindah keli na gitu ki brio ki bas le shisha ya kajing pen baptis hadin kajing kela ko mungut bat kajingat pini isha kadan ka jing map ki pop kajing pelat lut ni ki pop dan ki brio ki bala long addicted dan ki dan kajing mlin ki bas new haki kam aurea ka pornografi ni jing pet ki film jaklia ni ka ka jinglin ban long depress kidan gibri ki balong ba kidan ka jing bam yama hadin ba ki kala ka bamud bat kani kalong practical namar bakalong at kum ka tin jong ublai pini haba ki da ka jingat jong ki let ka jing pen baptis kadan ka jing ma ki pop kadan ka jing pelat lut ni ki pop bat kim le shu ya kata kidan ka jing weng no na ka jing long marau ki pop ngin ya ban shu kajing pen baptis ru kat kum ka shiti jong Petras mentan nga bangia pule kawan ra ya kajing pen im namar balai kamdai ka ka pen im udai uji sukres namar ba piko ngo haba pilet sha kajing pen baptis kalong ba pilet sha kajing yap jong ji sukres pilet sha kajing tap jong ji sukres da kajingat bat pimi pat lambat ukres da kajingat mentan nginya pule biang itu kat ko angkum no ko kabaha ka jing pen shisha jongka kata ka jing pen baptis ka pen im yang i mentapai apostol Petrus wang ikani dai manga balada pikwa ban sha shu uji sukres ru dala di ki kentin la di ukuran syapang ka jing pen baptis ba amtang ba ka pen khut i pop nrei ka pen im tong ini pet na ka gospel Markus kalnong ka bakhat nriu kat khat ka bakhat san bat khat nriu da snap bai kini kentin da pule gi bible jong piru ula angru haki to let shaka pertai baro bat to yalap yaga gospel haki ben riu baro to khat bakhat nriu uta ubanget bat yo pen baptis an pen im hanraya uta ubanget an pen ram pi utau bayo pen utau banget kawan syaka jing kela ka bomot meneng ngai pule kawan ka jingat kawan ka jing pen baptis ba utau banget bat yo pen baptis pen im pi kani ka jinglat syaka jing pen baptis kadai halor ka jingat jong fihi halor ka jing kela ka bomot jong fihi amla ban pen bor kani pangila ju iru ya kani ka wai ngila ju sakhi badan ki briu ki balet syaka jing pen baptis da ka ba syupun bot tenang ki briu da ka ba bam pat sngau thu ka jing kela ka bomot da ka bam pat dan ka jingat dal di kim dan ye ka jing kela bat kalong kham sniu pen ban hanrei habaki le kat kum ktin jong blai da ka jingat jong ki da trang dan ba pen bor manu habla ya lap ya ka ktin jong blai ni da i ya ka jing kela jong ki ngin sa pelat ru ya ki testimony jong ki jong ki bri ki bla da ble ya kan ni ngin sa pelat rei mentang akuran sipiang tang siapang ka teori ngin sa pen iru praktikal hadin gani ka video hajan kot jong gani ka video ya ka ka bang akuran nang ni di pi haba dan ki bri ki ba angkum ni ki ong ba tang ka jingat la biang pi tu fin kala ka ba mot bat ngat ya ka gospel ki ong la biang tang tahu Jesus Kristus kuran nang tang handrai ka ka bang ide ban sngau thu la da pi puli na ka sam shi spa khat khandai shi spa an ro pho ka ktin jong blai ka ong ba ka jing kelum lang ya ka ktin jong blai ka dai ka jing shisha kalong ka jing shisha ka ba mot pimla ban puli tang ya ka gospel Markus kalnong ka baning kong khat ka ba khat san ka ba kran tang syapang ka jingat bat ka jing kala ka ba mot ka jing kala ka ba mot bat ka jingat ndai ni dan kam ban puli lut ban puli kelum pi unang tho ha ktin parang wang the sum of all your word is truth mot kajing ya kolom lang na Genesis kitab Genesis hadu jing pen pakada kada jing shisha kumju ya gospel ru pemla ban puli tang ya gospel Markus kalna ka baning kong pihak puli ka bakhat nriu ru ha ka baning kong ka kuran syapang bau Jesus Kristus ukuran syapang ka jing kela ka bomot tu ukuran syapang ka jingat ka gospel nrei ha ka bakhat nriu ukuran syai ba pidan kamban ngat bat pen baptis ru ifi
Manengila ya puliru na ki kam ki apostol kalau nang ba dekat balai pupra. Kong ba utau tu pin kelaka bamut. Bat anyok pen baptis pi wei pu wei ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yok ma pi ki pop. Pi kang ni kan kasam ko ong ba ka jing kelum lang. Lada fi kelum lang ikini barok ki ba pi shimlot ikini ki kat ba na barok pin sayo ya ka jing shisha. Bun ki ba ong bam dan kam bun ru ki ba ong ba kadai tang kadak hatungin penyisha ngilak pensisha ba kam dei kadak ini pensisha syu. Ba ka jing pen baptis kam dei tang kadak upol ulak keren syai. Na ka shiti sinong room. Ka shiti sinong room kalau nang ka ban riu kada keren syai ba kan ka jing pen baptis kadai ba ngidalet dah ka mensim syaka jing yap jong Jesus Christ. Ngilat syaka jing tap jong Jesus Christ. But haba pen mi pat yangi ni mi pat bau Jesus Christ ba sai yangi na ka haba la pen ngam fi ba sai fi na ka pi mi pat bau Christ. Ngan pen syai ka ni. Lada fi let ban ngana ka shiti kinong room kalau nong ka ban riu. Tungin ya puli. Upol wong ayu pat tingin ya ong. Ngin ya ini kata ka pop ba kata ka jing ai kan yo nang roi belin. Pi bun ki briu ki ba struggle bat ka pop. Ngaru man syang itu ipinga struggle bat kani ka pop. Namar ba ngashim ya kani ka jing ai kum ka license. Mo habangi ong ka license ni su tu ba la da pim dan license pimla ban yo nya kali. Mo pim dan ka license dia dawai pimla ban dia dawai. Di kum juru bun sin ngi kum ki briu namar bangim sngob thu ngi shem ya ka jing ai jong blai ban long license ban le pop. Ngi le pop manta sibet ngi la pla ngi le biang kum ju. Ngi pen long license ka jing ai re pol wong ni wong kum nu ha khat baar wong kum ta mot kum ta ngim la ban sim license ya ka grace jong blai ka jing ai. Ngim la ban le pop ka bamon. Wong kum ta mangi ki balayap ya ka pop kum nu ngindang yai shu aka. Bun sin ki briu nang pi kia struggle ba ka pop kim lat lut kila kela ka bomot kila ya fight nrei kim lat na ka tu pop namar ba ki kamyap ya ka pop. Tingin ya pet ne menu piap ya ka pop. Kum nu pinyo lat lut. Kum nu pinyo yap ya ka ta ka pop. Khat ka balai ka pensyai ko ong. Ne pim jutip bakat ki ba nangi ya ki ba la yo pen baptis ya ukres Jisu la pen baptis ken yangi ya kata ka jingyap jong pi haga jingyap jong Jesus Christ kalong ka badan bor ba kani ka ngim yo manga ma fi ngim yo ya ka jingyap jong Jesus Christ nrei ngi nget mo baula syayap haga ding fna Calvary badu Jesus Christ hukum kadai ka hukum bala da fi nget yanga bangala syayap na menta jong fi wang dei ban pen baptis fi ha ka kerteng jong ka jingat kelam kal jingle kalau ngabayap nak kata ka jingat ka basulang intelektual ka bakhampen ko ngu nganong fi kam dai ka jingat ka basisha ho ngam ya kran ni ka jingat renga kran balai ka jingpen baptis kawan hadin ka jingat mot ka jingpen baptis ka dai ka ba fi pen pawe kata ka jingat jong fi ong hang ni bun ki baong la nget la biang nreu Jesus Christ bat ki apostol ki hukum baden pen baptis hang ni la yatu ba pilet sya kata ka jingyap jong Jesus Christ barok ni ong nganget ka jingyap jong Jesus Christ ngangat ka jing syayap jong ubala syayap na benta jong ana benta ki pop jong mun sat kut barok nginget ya kata nreu Jesus Christ wong upol wong neba dan kaman pen baptis wong pet ngan ban biang wong ni pim jutip bakat ki banangi ya ki bala yo pen baptis ya ukres Yesus la pen baptis singi kan sya kata ka jingyap jong karan ka bakan jaman sim karan ka bor jong blai ba haba pilet sya kata ka jingyap jong Jesus Christ da ka men sim da ka jing pen ko ngo balet sya ka jing pen baptis kadan ka jing sanar ri ki pop jong fi itu ki pop ki batek merau kin sayap no on ong fi kabasau wong ni wong namar kataken bala tep lem yangi batu da ka jing pen baptis ya kata ka jing yap jong la tep lem yangi habala pengam ya fi hakum let ban tep begitu ki pop mantangan ong yau briu bayak man ainu kusa lada ubriu ula yap lada tep ya kata ka mat jong kan long kumno pinlap tang sitayo kala smaput nong kin mi ki ksan nong kan iutung teka ju dan ki briu ki belak kela ka bamut ki la yo lat na ka pop hanrei namar ba ki pen slam gim tere banlat jing pen baptis kami biang ka to iutung pi na kata ka daw ong badai ban kedan kam ban tap hadin bala pengam ya fila tap aka kerteng jong Jesus Christ filat sya kata ka jingyap jong bat andala seipat ya fi
fidan ka bor jong ka jing mi pat ka tin jong blai ka ong ya kata khot ka basau kong kumnu kong namar kata kan balat kan lat tap lam yang i bat u da ka jing pen baptis ya kata ka jing yap jong u kat kumba ulapan mi pat ya ukres na ki bayap ulapan mi pat ki ukres na ki bayap pimi na ka to na ki bayap da ka burom ka jong ukpa kumta bangiru ngin ya ha ka jing em ka jing thamai ka jing em de hang ni kan pilong ubrio ba thamai bun ki brio ki ngalong jing tao thamai ubrio ba thamai jing long rim la let no fi snow bai to jing roi menu pilong ikhani de hadien ba pi kala ka bomot pingat ba pilat ka jing pen baptis pio e kata ka jing em ka ba thamai ya ka ba ka bible ka kran ni namar balai fio e ka jing em ba thamai ni ya pet ba haba pi dan ya uji sukres pi dan ya ka jing em ba thamai ka khat ka basan ka kran ya kata ko ong kumno ko namar lada lapen ya psap lam yangi ha ka jing ya serim kata ka jing yap ju kum taru ngin yo long ha kata ka jing mi pat ha jing serim kata ka jing mi pat ju pi kadan ka bor jong ka jing mi pat pilet ban ya pen ya psap uji sukres ta ka hap nak ko to pop pi kop yo kres ka khat ka ba nriu le ka ya thu ba ha ka jing pen baptis ka khat ka ban riu ngap ba let ban sanar ya tu ubriu berteman baru manga mafingi dan ya tu ubriu berteman uba pensyai uba hiar patang nak adam na adam pakem uba ngi yaile ngan pi ba ngi dan ruya kani ka mat jang ka pop ka basno hangi bat ha ka jing pen baptis kani ka karan syai ni thot ka ban riu ko ong bangi da tip ya kani bala sanar pnalam bat u ya ubriu berteman jungi pan ubriu berteman jungi ba anda yo penjat no ya ka mat jang ka pop kenang ba ngin om long merau shu ha kata ka pop ngin om long merau shu dei kan ni sedang ya ka jing em ka batmai dei kan ni sedang ya kata ka jing em ka batmai ka bible ka itu syairu na ki galatia kal nong ka balai ka thot ka ba ar pusan ar punriu ka itu ba ka jing pen baptis ru ka dei ba pikop yu kris lada pilat syaka jing pen baptis ru pikop yu kres tong in puli hadien ba pila ngat pidan kam ban pen baptis ni ka ye thu ka tien jong blai ka ong ka city pol shi galatia kal nong ka balai ka khat ka ba ar pusan ban ar punri ko ong ni hanrei menta balawan kata ka jingat ngimlong shu apo kanong hikai namar pi baro pilong ki khun ublai da ka jingat ha ukres kata khat bahan riu da ka jingat ya ukres ar punyau ko ongno nginya puli ba ar punyau ru ong namar kat ki bana pi ya ki bala pen baptis ha ukres pi lakop kan ya ukres pat kat ki bala pen baptis ya ukres pi lakop kan ya ukres kawan hadin jong ka jingat kawan hadin jong ka jingkala ka bamut kadai ka jingat jong pi bat pi dan kam ban demonstrate ya ka ei ka bapingat nuksangan ong pi lada pi ong ye ikun jong pi kun wat le kum tam tama sale kum ta mo pila ai pin ong i khun jang pi nong hoi papa tong anget hanrei pin da wan pat na yeng sibet pin lap ye i khun jang pi ba i khumle kum ba pi ong hatu i ko ngu snang ye fi inget na i klam ko ngu pi ka jing ong jong i tang na ka sintur tang na khli kam dan ka do not ba i khampan ko ngu ban le kum juru ha kani ka jingat ka ba shisha uji sukres uang dan kamban pen baptis fi hatu pilak pen ko ngu ne am yakani hatu pilak nget pilak kala ka ba mut bishan am pilak ko ngu ne am hakani ka jing pen baptis ban ko ngu nuksa ka ba ar beng lada ubriu uyang hak railway track but sukan ngayo inang ni bangayang na route jang railway track but uyang pedang jang railway track ngai ketika ka train kalawan nang tinganong ai ba kenriak no nang tu ba ka train kalawan unang hot toba nre kan riak nakawan ka trin kayu yu pina marbalai kata ka jingat kam pen ko ngo kita gide gi nuksa nre lada pi kwa shim na ka nuksa gi bible ka jingat ka ba shisha ngakran ka jingpen baptis nre nga touch khandet ya ka jingat ka ba sha ka pen ko ngo kum ba uni abraham haba ublai uang u pa banlet ban mi na ka ri jong pa jong ulak ko ngo klam da tip shanu banlet ulak ko ngo ba ublai banlet kabaar kalong haba u belai u pa yu Isaac yu Abraham ban kanya yu Isaac ule mnu Abraham udalet ban kanya yu ndai tang bu syuk ko ngu tang khli
Henry udah let ban kenyai. Tika jingat ka basisha kat kum na ka Bible ka daibat ka ba pen ko ngu ngani pi kadang kam ka jing pen ko ngu. Tingi ih niru ba ka jing pen baptis kam dai tang ka simbol ne ka dak Henry ka jing pen ko ngu. Meneng ila kerang ide ban pen ko ngu wong ka dai yang iban kop ya ka hak jong blai. Kadai ka jing pen ko ngu pi ban kop ya ka hak jong ka hak jong blai ka hak jong khun jong blai jong Jesus Christ. Henry mentangim sngau thu shu namar balai bangim puli ya kani ka ktin jong blai kum kata bangi ong mene ka sam si spak khandai si spak nru puai ba ka jing ya kelum lang. Ni puli si khat art khat pi ni puli si khat art khat ni ong ba la biang la ngai. Dan tang gi ba shim ya kani ka shitish gi nong room. Pan pindai kran ya kata kin sa shim ni shim na ka shitish gi nong room sngau kum bom dan kam ban pen baptis dan pen i finang ni shitish gi nong room kal nong ka ba shi pau ka khat ka ba khandai kong kum no kong bat lada men pla shinna dalaka shintor yo jisu ba ulong utrai bat men ngat halaka donut ba ublai upen mi pat yu na ki bayap an pen em yame namar da ka donut kan ubri ungat ya ka banyo ya ka hak bada ka shintor kan ba pla shinna ya ka banyo ya ka jing pen em pi kibri ki shim tang ye ini khat ki ong ba la biang dan kamshu ban pen baptis Henry pin dapat na duk menang la poin ye pi babaro kadan kami ka jing pen baptis Henry ka ka ba umut upol ni pimla ban puli tang ye itu ya kan ka shiti sinong room pi dan kam ban sautu ya ka konteks ha ka shiti sinong room la tho ha ka spa snam ka baning kong pi raspa snam ka baning kong nang pi kadan ka jing pen shitom ban ya ki kristan but kinu gi ba play Jesus Christ ba sabar nang pi kila ban syak penyap pi kuran sini gila ban duk no ka jing em ka ba ar kalong ba kani ka ba pla da ka jinget ya ka jing mi pen mi pat Jesus Christ ba Jesus Christ long try ba ulam pen mi pat ni ki bayap kaya snok ru bat ka jing pen baptis ya ka ba pol kuran mehne ude uju ba tho sini ti nong room kal nong ka ba khandai ba shipau bat ka driu ka snok man sha ka de ka ju ka ti nong room ba pol kuran shai to ba ka jing pen baptis kadai ka ba pilat ka jing ya pilat ka jing tap pi haba pi pla pi pen ko ngo ru ban lat tingi di ban puli ya ka Bible naki gospel ru naki kam ki apostol ru naka shiti ru bat pila lap pina puli ter naki ni kam ki apostol pinom lap ra pinlap bun sin hang tu ba kitu ki bal anget bal kala bomot pinlap ba kilat ka jing pen baptis namar ka ka gospel nang fi kaya snok lang bat ka jing kala ka bomot ka jingat bat ka jing pen baptis tinganget pila syai hang ni dapi dan kinu ki jing keli ki ba pimpat syai sngobha ban tek sang tu man pen syai fi namar ya ka bangi alap ya ka bangi ble nganong fi ngimle ka barui bat ni khat sngobha ba pinbu ya ki jing keli la dapi dan kinu ki jing bam syai hang tu ngin sa pen mi shu sakawai ka series ya ka badai bat ka jing pen baptis bangin clarify ki doubts ki jing keli jang fikin sadan nang tu ngin sa clarify ki jing keli ga ba pibu ong tu bat ngakwa bat pen i practical ru ba ha ka bakut jong ka ni ka video pin sa pet ya gitu ki video jong ka jing pen baptis pin si isha ya ka bor jong ubleng tu ya ka ka ba ubleng bat ngin sa ai ru ya ki jing pla na ki briu ya ki ba kila yo la lut si sha na ka pop kat kum ka tin jong blei ya ki ba anong pi ki bala ju im hakikam auriam sha hakikam jong ka di drugs kidan ki bala yo la lut na kani te khublei shibon nganget ba ini video khendet ila pen shai fi dan sai sin pat ngakar pat tek sang to keli jing keli pilak banwan te khublei shibon na kamenta ka buram jong try yaro you try but the like share but subscribe but the hit to notification button ya kani ka video khublei shibon Yap, jump, lipat.
Ta untuk tekan dia mo aku akan keren hadin mengiwan yeslok lengkap adishan ye donbok jing syai donbok datang man pendep jing penbaptis ndrei beling ni kan tere penbaptis paling kwa bani tu ifi kan kan ba pintip kan gade ka basya tenteng beling ni penbaptis ni kan penbaptis donbok namar ba donbok upat ukempat pendep ye jing thok pa ilok te la lagi penbaptis iem la indek biang ilok indek biang sekapop auria namara rangish lara unu wi chong baka ba kanu ko bro lara pikran pari tho em philek yang ska pop auria te bat menta da si ila da pani tho ta da em isa pendep ijin pen baptis I kwa ban ya kat kum gak tin ge jong ble bre pun ki si ble ki bre ki sa ko da jo ble ki bre kim don ge jingkla ki ble ki bre kim don kanu ga ka jing thau thmai ki namar ba ki ila da pen baptis kilet biang cakap pop auria namar bablei namar ba kilet ada utu bro bai shong la ki bade tho ki poi biang cakap ju pe tibi poi biang cakap pop ni fi takara oblim chen soba ki poi biang ju takara kam don ge jingkala kam don ka jingman rak ya ge jingkya ga jing syakri ke basisha te gari gani ke jing pen baptis ke basisha kada bengi kada ka bengi ya kad kum ka tin ke jong blei fi kani ka pen pa we ka jingkala ka bomot sha jong ba len ba amen fi ber to shia sham Rai habu ye tu yang pim kamla pan shia shang nama rai boyfriend girlfriend ini si samla fi long sa blame shia me tu ba fi klam to rai matne naka balang jongi ma jadap pan tanya to kila kemen ni lai kendu ikiru ilai to te kila dapat tanya to shong kurang te kala scam mak blai ban yong tongin penne nama ngim kwa ban shile dap rukam ni khamtan balang no ni pen ko ngo ektin jong blai am bangin tan sini Nation Rekan Pendak sama mesyuar wilayah itu ila plama o fiong ba pisat kumar sinang ai kumar sinang na pai hadu kata stage pai mo yang sinang masih yang sesar sini pergi yang yang darban tin ring ai mo bublai ba pila so ina rejing plan ni ti hadim bikak tin jong blai belai pen baptis nama ila dak kelar bomot besisa ila dak ie kita gidrak ila dak ie kita ma kita gipop dah kaji pla berkat Islam yang Yesus ban berkat sakut ni follow ya ka Bible ka ong na kam ki apostol kalau nang baat kat balai kupra ong tu Petrus ong tu fin kala ka bomut ni kam kut tang ta hadin bala nget hu Yesus Kristus kan kam ban kala bomut ong tu fin kala ka bomut sampai ifi kam ki apostol arlai pra tu fin kala ka bomut bat anyo pen baptis fi uai pa uai haka kerteng jong Yesus Kristus di matai la kelar momot gin let syaka jing baptis amen bat ka ba khadu pat rong finio diang ya ka buat jong mensim khu haleluya kata ka dega jing khaim na jing kha asi ka ba Jesus Christ wong lam da khapat haleluya Yohanes nang balai khat basan lam da khapat ye fi na mensim bat na ko ba no mensim man am yo let search ni ma tingi pendap ya ka jing baptis am mas pengam kelmar na kelar momot fi ya smau ni mai tingin lihat nam tayo ni berkentan turai berkentan ini ke turai boleh cuma turai bagi turai bagi berkentan apa lagi turai turai kan dia ada board mensim ke turai dan dia chip lagi cuma turai boleh apa ingat mana boleh apa beli apa next dia boleh turai lipat boleh turai turai tak boleh berbentuk apa turai boleh mensim ke cuma boleh kerja Kami berkentang ikan ikan umat kentang Yesus kentang kami kentang jami nama tak buram jami ni terus Yesus pasien dikira pasien oh kahima ki blay wang ki angin ki kemat ada kau yang mensim ka you betul dah kajinget ni jadi kan tangi bahan ni kapot ni pembaptis ya dan baklang nongrong kentang jong Yesus Kristus Nazaret Yap dan lipat.
Freedom Jesus name. Freedom in the name of Jesus Christ. Freedom. Rest Holy Spirit. Rest freedom. Abundant mensi mukhu dan jikta Rabba shede kede shede bashondo. Kuraba shede kede bashondo. Kuraba shede kede ba. Kilo. Rabba shede kede bashondo. Kuraba shede kede bashondo. Kuraba shede kede ba. Shondo kuraba shede kede dara. Rabba shede kede bashondo. Kuraba shede kede bashondo. Rabba shede kede bashondo. Keren baik naik dah. Pelak baik kena filat. Keren sebab Rabba shede kede bashondo. Kuraba shede kede bashondo. Kemudian kita harang kan kena filat. Kiri tongs pelak baik. Kuraba shede kede bashondo. Kuraba shede kede bashondo. Oh, fill him up, Lord. Fill him up with the Holy Spirit. Pendap mere terajisu. Namun si makhut pendap. Fill him up, Lord, with the Holy Spirit. Rabba shede kede bash. Fill him up, Lord. Fill him up. Freedom. Oh, Rabba shede kede. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Speak it up. Thank you, Jesus. Oh, Rabba shede kede bashondo. Rabba shede kede apostol kiam. Abang aku baptis. Oh, Rabba shede kede bashondo. Orang yang siapa dikeren pak diwe gitu ni sampai ke tangka apostol kat kenda. Rabba shede kede bashondo. Rabba shede. Hallelujah. Bismillah. Keren jingkar. Keren ani so sting na ke so amin ni. Ayo you play. Kani jing pen baptis ni. Oh. Kani jing pen baptis ko siya. Bismillah dah. Dah. Jaro try. Ini so balik sa ensayo ni ni kalau dom ni. Ensayo san. Ayo you play. Ayo you play. So keren lagi pak lihat finang day keren gini. Para. Rabba shede kede bashondo. Finang day baptis gini. Bila keren mo. Beliau lah fi masih buku dengan kumbang kam apostol bau upol lagi haka nang bakat kendai lapan baptis itu gi kat arngut kirang ba
Sapulihi kam ki apostol kat kendai. Bat hawal penbaptis labu ikti bat kilakran pat yui tit lit batamai. Kile beriang men sim ko kilakran yui lit batamai. Dai ta kam ki ka nang wa shipau du jon kam ki apostol. Tingi ai mu yu blai ni ko bani duai lah ni bani pengin ko no kan. Teraji sukodor kim sim baburam ni ai mu ye be teraji sukodor ke kasni ka jingjok. Teraji sukodor ashidi. Beran ke cincak kemen pening apa ya teraji burung betir shami. Teraji le teraji suya ka dan burung me ka gospel be teraji sukodor. Ya ka burung betir shami no shidi bri me dai hak bani o itiro. Bani bri bu ni kan cuma sa ile ka ju teraji sukodor. Bo teraji yo ka jimpani masyarakat kampat ka burung shami be teraji sumia. Ismo shami be teraji sukodor. Haleluya. Amen. Pak haka bawai no to ai baka jing ba jong blai na bam jukut sya bam jukut amen haleluya ka jing ai ka jo Jesus Christ ka na bam jukut sya bam jukut ka jing ya salap ta wa kyam tam jong men sim ko ai kini gin dan lang ba dan bam troaj sa ka jing jo i troaj bagi ba syakri lang troaj sa bagi barang troaj na bentak ka buram jong liam ka buram jong bri amen ba amen ba nan ba apa ban kali TV men ni la ong fi ba ka jing kan baptism kam dei tang ka debate ka hima jong le kam long ta hit kentien ba ka bor mo amen rei kalong ka experience kalong ka bor fi experience ka power jong le te ka kwa ban kali nei dan bok hi kai ka ba experience shwa ban pen baptist bat hadin bi pen baptist bat kumno ba isno tu matan bi yo men si mo ko kai ka ba ilong shwa bat hadin pen baptist pila ban keren ini namar bangangam lak ban ong kai ka ba experience menne por pangam ndak ban pangam kom nasong ni kayi kadang long dom kadang long warna kadang kini kilat ke ne ka palong sai ba kadang long dom to naso ban ka cingem jong kanira ni yang ngaso lingkot an jong ru so lingkot ha tera pengam masmi ne lingo ka sai san ba sai kan san ka long sai san kayi ke ya jong so jerong ka sim kalong so komen kalong so komen sim so kedap de jingkemen an jingkemen ta yo ma cha jikamen kalong kwa ban tawa jikamen sedap ya ham sim ta amen di pila i video ba in supply ma ki mi apply kumno bio priang min sim khon ma ki thu kumno video i tams ki mas pengabom mi itu ki syuki mi sintor ndere naka jing naka bor ke jongama naka ni ke bor mi bang asukan hima kasulong hi bisintor kalau sumi gitu ki jikaran telit betul dong sumi hi betul ada betul so ambil haleluya ni so komen dong siam ke selain ta i haleluya mun ye euro blai ti kani ka ngadong biang pingan perkenal biang ba kalau tek kum hi kam di apostol ya raju ba waktu fin kala ka momat fi ni kam tre ban baptis ngong i fi ni kam ba impact tre ban le tho i shia shong to ndrei la lech ka jing tho ila da pendap bi jing tho ha ila ye ti ding di drugs ye bro khat ila kala bo mat da pha ju trai ndrei sakoi ngim tre i ngim na ngim pen bor ni no ban ngim tre ban le tang da ru kom le nyam ndrei ni do ong i la da fi kwa ban le shai ga ba shisha le fi pendap ila jing tho fi la ban shia shong to ma ka de ka kam auria ahmad blai ti ngai wer kinu ki ba kwa sha ban kala bomot ban yo pen baptis ban yo priang ni men sim ko fi dan kam ga jing kala bomot ba sha si dan na priang fi ki ba shia shong to khami tho chong kurim bam da pan te ublei namara gospel Matthias kha khandai kong kai bu blei u la pan so ma dan kam na pan so blei blei ban shia shong to ha kha jong blei sakhi ju ki bri ma ti ila da pen baptis na ka balang jongi ila ikan do iktiu te la kamen kam dan shu ga jing so nyam ti ila da pendap ti nilai komen la da pendap tan ba ketua video fin sampai ke bani pelat kadan syaka bor ti kani ngakwa ba ki kristan ba i sha one bat syaka kam ki apostol come back to the book of Acts one bat kam apostol fin yo era bor yes Lord hallelujah dua i beri yo khia Jesus Christ wa aba fi yo era bor man sim ko no fin play o gospel but i play da jing shlor dam na jing ya jadi buram shuble langan di tu ko iru lada phi kajing berbaptis bat ka basum phi man kata yo untuk kadang khoi simon kani ngastu nga la dasum untuk kalau kaskhoi tang ata por basum ngre kala along kamat kala along jing bang de do ke jing kau ki ni ki jabo ngit ki jing ka pop ro jing henry so ani pat klem sum sabon klem
kalau musim lại luôn kalau khôi bị phar lại long kawan cái chính sai itu kawan cái chính sai hàng tu chính sai chúng mình cầm sim mình sedang tu long ta thì như ai ngộ và vừa đồng chụp lên là phi quạ vẫn tiếp không nhé sa follow ha Facebook Shandan Ramai Swear là nè MPK ranga lingdo ranga text segini text apa mobile marin da ai mobile phone fi nginum la ban semua ispa ngot kin phone simit kin la andai ada pi text ni leng bagi Facebook ni la ban sa phone pak fi ban hikai shu kai da fi kwa ban la load sana pop la load ni tu kam area using kwa barai hikmat ki kino ma fi kwa shaban la load fi kwa shaban yo inu mensim khot bakran di wi pak lit text ni nyala fi ban nyala ya gospel nim kwa man pelong nyam fi kimdan kam man but yang iru let shaju balang udam tamba ni kwa tang ban le kai ga ba ble pelat lut shay fi ban mara fi sha ka hima ja ble kumbau Jesus Christ wa lam da khapat yu bri na ka man no mensim fi nyo ban let shi man tin ya ga buram ga jingiro shuble nim pan khawl di regi bai kin le lang ga ju ki badan ga jing khat le ga ju ka bangi le ni ta angut laingot sedung ina le ga ju te ani disco fair kan asal ni kom so thai kat ni saya pergi ski long tu dah kan tak sindrom kesan ni yang lah benar gikeman ta Amen. haleluya Hallelujah. Silong baki orang jerong wait mas mi nak kau haleluya ti syakrilang ini ru ba paskam se ha Hallelujah. ya ingu ublen ya syakrilang ba ba paskam yero try yero try yang lang ba paskam ti Hallelujah. isma ha Try job amen. ki angal ki habnan gikeman mo Amen. sim beri ringin ya kedup yu apa on kedup sana marblay pani kata yu kedup ka ba kaman dai ta Amen. Amen. Yes. haleluya thank you Jesus Thank you. in pen ko no ni nang ikai ya channel Amen. di subscribe like share Amen. amen haleluya di menta ya ingu nglay ni wanang ni gazaka ini keteng ba filmas warjeri rani filmas rani ila ale era jikala ka bomot bat ila frang nakajing man na diam kin baptes nakajing man na dihi dipun baptes kadai bangyo banet yap ya hip hop jangi bayo uji express ban tap lam ini uji express bat ban penipat bat penyesno ini uji express kata tin jong blai ko ang nak city nong room kong ban saknar na no itu beri teman bat ban penjak no eramat jong pop Hadin kajing kala kamut Petras wong tu fin kala ka bomut kam ki apostol ar life wong tu fin kala ka bomut bat anyo pen baptis yo pi way po way ha ka keteng jong Jesus banyo ma di pop ti ninget ba i ida kay man na diam man da ka dinget di Jesus dinget bo Jesus sa ayak hadis na Calvary dinget hasnya bala mi pat dinget ban tap na itu beri teman man penjak tingin nyelet na ma tingin dua itu ko Tradisi kodor tentang tradisi gani om tradisi kodor tradisi gini mensim baman kinumla bandai gai hanga por ma tradisi wan haka kertek jong Jesus Kristus bana Nazaret Jesus Kristus bala syaya pada di penat Calvary lacap yu lambi pan aka singa balai da try ulang try nile akan pedan buram yang iko tradisi wabi rawan jam tu mensim yuan da jingat hanga di kapor bai ba filmas ru tradisi wan da jingat di tempat tes da jingat utrai dan kilo di pop try di kam kala ka bomot di pop dengan di sini kilo try di kala ka bomot try di farma nabi ingat try di boleh show try dengan jingat kana try di haleluya oh try kala ka bomot try nabi kada ni nangat try Orang IQ sini mentah. Nakala ka bomot. Kini di pop di mangane. Nganget ba mga syak ka din sa Calvary. Malong try mat mesin janga. Ba nganget ba blay la penipat i Jesus Christ pun bayak. Halik ka jinget sa dikap. Mancap lam yang abu Christ. Manyak bu Christ. Mancap bu Christ. Manipat bu Christ. Oh Jesus haleluya. Orang ini milih song-song. Song-song. Enggak tuh song-song itu. Song-song. Ingat tradisi ingat nakajingat in tradisi Bakodor. Banten baptis si Filmas Rani
Banik saknar no itu beri bertenan. Nangka dia try jisu bakodor ban penjak na amat ngepop try. Ningat pangilek kan ni am dah jinglak ni dari jisane ambil try bau mesti bakut uniform wan hiap try. Tembak tes itu yap hau kres, siap hau kres, lipat kres orang masih orang masih. Indah. Haleluya. Ini sudah. Hah? Ini banyak kali dua ini pun. Raja Subhanahu Haleluya. Raja Subhanahu. One man simbakut. Try ora bashi de rabashando. Ayo try. Laptop try itu beri berteman. Saknar itu beri berteman jama pom try. Dan bosho try ingat try mentendap dengan simbakut. Film up. Pendap try Subhanahu filmas. Ora bashi de rabashando. Rabashi de uding na mesin try kat ini. Mesin ingat mesin bakut medan ni kelayut raja Subhanahu. Rabashi de pendap try. Jesus haleluya raja Subhanahu. Thank you Jesus. Bak filmas bilang umno hadian bak filmas. Hah? Kalau umno perlu bak filmas tak filmas. Pada pengamnya pendek minta tulang ni. Ayo utrai di bak filmas minta lalat sebagai tembak tes nak kongo dan sanar yang itu beri berteman. Kemudian sibun biwas. Karena minta kaburam jong utrai jisu biar utrai.